Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dobyeng jongpi. Kinoi ka school contract kibadan hapo Kshatri jong Meghalaya Government Lower Primary School Contractual Teachers Association kila berngam bantur pajba sa office main secretariat tadak sarkar kadang yai le menti ya jingkerpat bantung kambiang ya kinoi kai kibala sha wengkam nadu benai kilalangkon arjar arpuai u president jong seng uba berbor yang tem hagajekran bigilat pathai kubur ulong bagaseng kabala pelong ya jalang Kawadangshan Hakasi National Doorbell Hall Kalarai ban ai daga jingtho cho menteri rangba kejala Konrad Kongkol Sangma bat saulat kejala bakin snow kin skam yegani ke jingkarpat hendai la daga sarkar kamlei ei kini kai kiban si ban peni daga bor yak sarkar adin committee kabangila yo ban penlong haka arpa artrik hapo Hakasi National Doorbell Hall nilaya rai bangin lek ai ke jingtho ko khadu sarkar MDA, nadu Chief Minister, Education Minister, nang taki officer kiba hapo kajala kajongi kum Chief Secretary, bat kibor Priya District, bat ngila jing thok pangro show Governor, halor ka ne ka jing pentip kajongi kata kalong ba, kumbangio i ba kene ka sarkar i kumba kane ka sarkar ka bamadla, kumba ong ka kten. Kidon ki khmat tangba kim kwa ban pek kalong ba khampalat yu bamat teka sarkar MDA kalong kumta nangta kado kidon ki skor tangba haba kim kwa ban snap kalong ba ki khampalat ban yu baklut tedai naga kadau nakaliang jungi kinoi kai kontrak i penpau ka jing smosi halor kini ka jing kuman jong ka sarkar yangi kinoi kai kontrak ki bala khenyangi kum ki nyut la khenyangi kum ki Pamdai syuk ki briuru. Te halor kani ke banta nakaliang jungi ke meeting ka ba arpuar ngila rai ban lai ai ke jingthok ba khadu bat ngila bupor ha ka points ka ba khra ngila ongsai hang tu balada ka sarkar kam perkhat ai hapo sita yau kamut ba hakan driu trek angila long kinong pun khi ai paro chikata la sibnai duna ngila burom ya ka an ngimkwa bang mangi kino hikai ngin long kanuksa ban da kabangi penkhainya ka an kabalabu da ka sarkar handai namar ka jinglong kuman jo ka sarkar namar ka jinglong siliang khamat jo ka sarkar ka penlong yangi bangin haban along kinong penkhainya an nadu ka nyo tare te ngangait ba nakabor district administration ngila ai kopi ba katip ya kata ka banta kumba ngila ai jing tho bat makaru kadon ke benta bahkan ya selok bat ke sarkar hi ban ajing mut ke sarkar bahkan le ai lada mangi kinoi kai ngi kwa ban burom ya ka an hapo ke jela nakaliang jonga ngapen sko kumta ba lada manta sitio nakaliang joka sarkar kan si mai nakaliang jonga ngam sngo ai ba lada kajing em kan kut ang pai sekretariat tata ka basai namar banlai chachinong kadon ki jing ka bakrao yangi bangin sedang de ki kam kala chem jing yangi unong ai bela ong yangi ong ba kum ngila persang benwat bela chinong ma kum ngin ai bela yu babu paru kita ki khot babu ke senongin phai manta sin lang salang long chu shaturum long chu ka sarkar la nyobing kum ni lai chachinong kum tu ki khon ki dawa kumta ka bu jing ka ba nadong syadong ya ngi kinoi kai kontrak ki ba taki transpa ngot kumta ka ni ka por ngi pentip sya ki pernai kai baro jong ka jela ba hakan riu trik ngin long ki bala khre ban mi madan ban ra lang bat ki khon ki kti ban tur sya sekretariat lada pang lada chitom lada long kumno ka syong ka sarkar ban le ya kata nangta kabar ke jingkerpat jongai pait ba jong kaljala kiba chai ai mensim na kapor yangi balada pisngau i chisa lara pisngau ba kani ka kam hikai kalong ka ba don burom kadai ka kam ka ba
don kami ke imlang kasalang dengan bu ke jengkerpat ya ki baik ba jong ke jela barok bangin bapinia ai ke ketika mon ke ketika diam bat ngi hakan driu terik nadu ki seng balang nang ta ki riu baik ba ki badon hak jela ka jongi kata kada ke jeng petip na kaliang jongi kino hekai kontraktual hak jeng sisa hadin bangin lap yangi ngimdai su ki kontrak ki de ki renewal kontraktual namar yangi la siu barok sikata haka pay scale tada ong kontrak kemud bag ki hap siu daga fix nangta labo yangi syaki kam hikai ki jongi ki bangila sim nadu ki sistem arjar san terter haki bakan pus ki pus ki batli ka sarkar ka barim ka le ka step ka badai daga ba ki la pha panile yangi ki bampat pendapi ka 45% ki bampat kot ki la ailat hadu new prasin ro nangta sakawai pat kaba ka sarkar ka barim kalale kalong ba namar bangi de ki antrain kila pha yangi da kata ban yo e kata ka train teacher da ka ba ki phalai yangi ban penda pe ka delat barok na preng jong ngila penda pe kita te kandet house nam arja katra haba wan kani ka sarkar kim yo shu ikita ki first step ani ki jingya lanti jo ka sarkar ka barim la shu weng jindat yangi te nisngo tho menta ba ka jing ong jong ki ka priority na ka benta ka education kalong khongpong kalong penban da ka baki be thong yang kinai kai ban pendu kam bat ban khate ki tulop ki babon kom ta ka penlong yi ki babon kinai kai ban thia surok nadu ki SSA nadu ki adhok bat mangi menta ka penlong yi bangin le kom ta te na ka daw ni sngose ban penbana kum kinai kai ba lada ka sarkar kabade ka kami pa jongi kimla ai kamot ba ka shong haki ka lada jia ka ai ka bas new yang akan rutrik ka sarkar ki kan sim jing bat ki namar ngila yaisa baro sikata la jam si banai kata ka de ka jing pensno na kalian jongi kino hikai kontrak tawa jongi hadu menta kalong ba banbu yang yangi sikipus ki jongi kata ka de ka bangi yang nadu ka basdang namar kam de ka jing bakla jongi kadai ke jing bakla jo ka sarkar ka ba klampai yaki step ba ka haban de ben sim na ka benta ban yarap yangi kata kadai ka ba mangingi yo i kita ka penong yangi kum kinoi kai kontrak bangin sat haki donor ki jongi ngila persang da ki bobon kilat da ka bagi kongo iki an hanrai ka penong penban yangi ba banang thangsau nang thangsau ya ka jing etelam ka jongi dekat laringi phai saki jingkran jong kini ki minister ki jongi kala penong penban yangi ke jingklur matli ula kemen rumbu ong bamdon lakhang jingkhang chief minister pada ong bon perkhat kabamut ba ka jingyo i ka barit jongi kum kinai kai kontrak ka sarkar MD kamdon ka jinga sothu jingmot kamdon ka jinga sothu jingmot te dene kata kolong ba ka klurmar ka jalla bro kawai ka klurmar na dong hadong namar bamdon ka jinga sothu jingmot tip ka ba penlongo nga kum noi kai kum no mentala saus nem tam kila bane syong hakaju ka ying haba kimdon ka jinga sothu jingmot hakajing sya choban keren ni kanu mentala de bania selok de bania mir jingmot khamtam hapok ke kabinet andai ka ba penlong yang i bang in sosi pat ka ba penlong yang i bangin i thamula kalong ba lakman rumbu ong da kawai chief minister ong da kawai ka pedi sai ba kamdon ka jinga sothu jingmot akan riu tri kare ka por ka bangi labu Allah ki mam disi manakane ila pensotho yang ong ba ka Secretariat Hill kadai ka bala panjari da ka chispa South CRPC tengila kongo mentala arplies ni bat hadu undri tre kalai sibanai bela da kamdon kanu ka jing perkhat na kalai jong sukar kalong ba ngi haban ngim nyau shu kata chispa South CRPC ngi haban syong hi hang to khat jong secretariat ka syong ha ka sarkar ba kin ong yangi ba pinlong ki namar ngiyo iya ki jing tho kabut jongi kadai ka hok jongi dai lada ya ka hok jongi la kni no kabut ba lada ka sarkar kale kumta kalong ba ni hapen le kumta hi kumba ka sarkar ka kwa marsnwan kane ka sarkar manta kimpai chu kuma ngalong sakmat mane kimpai chu ki step ki balaya da ka sarkar na kabut ta ko jing ba nyong ki na hikai pu jala
hanrai le sio i baik ya ka kerteng kontrak kempai bayangi la siu da ka peskel ru kempai sio yangi la thonga ki vakan posur kempai sio hanrai ki weng baik sangai lai ki pre kani ka sarkar MDA kala lai ben sebab palat aya ka yangi kinai kai kam tam hapo ka education hi barok kawai namar bang yo i ba kat kum ka jing comments jong wei u ka jing ong jong wei u menteri na pun agalan ka sarkar MDA konrat ulale ya ka bahatam education tenga nga samrkhi ban yo i ka tu man lo banai ban lai dro tulop nadu meno hakiwe kiwe ki jai sarkar kinoi kai ki lai dro tulop suk na pu ba han remanta ha ka MDA pada ka por jong ki MDA pada lai dro tulop hab lai thia sanmit nrumit hapo sekretariat mangta sayo tulop na thangi la tip hi kalong kumno de na ka daw kalong ba ngi ong sai ba kani ka sarkar ka don ka jing le sliam ha ki babon ki liang kham tam yangi kinoi kai kontrak wat yangi kinoi kai kontrak ro nga sngobon pan pau sapi hadadeng giri kade ka bade ka konsensi jong James hadu manta kidang continue ya ka kam hi kai ka jong ki ngide ki jo ki bat te ki we pade yang i pade la pen sange nadu Januari arjar poe tikai gini ka ba penlungo bahayangi haba ong contractual hable ka ju am la rong lik jingkeli pen sange baro kumba le hu arjar ar daga ya ki class 12 am hapen sange baro ko estate kita dinggiri ki tho exam hapo tura ka center jongki te pen sange tangi ka dadengiri hapo tura ka bade center kia tho exam lot kai gani kani gede ka pen pau ba kade ka jing tolot ka jing le silang khmat ka jing bom got bor jong ki minister ki jong ban le ka ba bahata ma po ka jala te ka tu jing ong jong ki priority ne ka benta ka education te kade ka kam jong ki hi ka bala ben ka bala penram ya ka ki kam jong ki penram ki train ki ba ki la pen pau ina kata ka long ba ngim sungutanat bangin yo ya ka bakum kani sarkar ka bale silang khmat khamtam lar pipai ja kiwai ki benta yo u thamator la kular bansina yeng yomala shong hapo ka jala ka jongi jing hisala thai ban khawa ka takar kom ba ki dai ban shong ka jaka ki nong trai ki yo kiron lagi jong ki quarter han rai manta kim sim si yata ki sim kelum ba ki tai yomala ka yeng kini kita kisim ki pen pau ba kani ka sarkar ka dai ka ba ale silang ka ba palat yangi kinai kai ni snoram ban don la ka jong ka jala bang yo ya ka bakum kani ka sarkar pat ka bangale sai kali kinai kai contractual hapo asam ki badon de kin rupo hajar tam lala ban regularize pasna ka ta kom ba kinam du kam te balai pat hame glia tang praspa ngut mla hato kam dei ba chief minister umdon capacity ban sim katega ya kadan chief minister atrai pajba uyo i kata ha hapo Delhi hajar nyau spatam tang kini kisngi dang regularize te balai hameglia jongi tang chithorum don lale ong pen ban bala khang ka jing khang ong pen ban le kum ne kum tai man talas south nem la san nem duna ka jing sinsar ka jongki kani ka penlungo ba ngi kinai kai bat khamta mi ka state para koi ngathai ngem don kam shu bandang ya lap mangi pajba wilatip ulatip bat ngat ngai bo pajba unam bakla sa chi jing em chi sen arsin ka don ka jing bakla han rai ngathrai pajba uba syampang jong kejala ka jongi utip dia kata naki ula ben bisar naki thet naki tanat naki sla jong di umta atrai ngim kamdan kam yangi bangin le kata ka banta ka syong pajba ate nagaliang jong ahi nga pen pau ba nagaliang jong ngi pen pau ka jingdu jikerman ba pau ba ka jingetelam jongi manta kala nangdu isangi burom bahai ka kertan no hikai Andrai namar baga jingle jong sarkar ka penlong yangi bangin long ki bala haban thangsao ya ka jing ya tiblem ka jong. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with a mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions,
celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.